Pedang supaya pi sya ke Amen Faithful and True Channel. Pada saya kini ke apologetic pateng. Pada mentaka sengi sya pang ki sakramen. Dan sedang hukum ni direct. Kidon kiba wa ya ki jingdon jeng ki sakramen hapo ke balang Katolik dak bagi ong. Unong tu halor ding pena bayo beneng dak jingkular jeng Jisu. Kapan sisya bagi sakramen kim da don kam. U Jisu ula ong ha uto u nong tu halor kading pena basden marsenda bat u ba un light im kumbangi siam bat ngi pule ha Lukas sau ar pulai dekat lai pukandai du sau pulai wadla kata ba siam layok baptisma haba usden atau hari pernah hari layok jing kular jong ke jing pen im pat ke jing light im pada jing yo beneng te ke jubab ya kani ke jing ong kalong haki kap haba ya ubreu ne ka breu bomla ban ai baptisma henrei u kwa lan u trang lan ne ka trang ya ka kadon kata ke bangi khot ka baptisma jong ke jing trang Henry haki kep haba omdon kano ka jing kanglat pan pidiang ya ka sakramen. Ka baptisma kalong kapadon kam na ka benta ka jing penim lene ban yo jing penim. Kidkot na ka jing tho haka gospel kat kumu Lukas lajar kata. La penon kam ban penlong kum ke jing tho ban pensisya ban ong ba om dadon kam baptisma. Pat kalong ru kum ta bai kiwe sakramen ru om don kam. Halukas ar pulai dekat lai pukandai du sak pulai ngi pule kumne. Uwei na kidakai ubasdin hangta la timben ya u. Om dei mame umesaya. To pelait yelade bat yangi. Uta uwei pat udakat. Ula mai ya u ong. Mem ting ya ublay. Ngilong hapok kaju kajing penrem. Ngi sisya da kabahok. Namar ngilayok kumba dawa kajing lek jengi. Henrei une syam lek sniu ai. Te ulaong token mau yang ku Jisu endame poi halakahima. U Jisu ulaong hau. Ngaong hapi. Menta kesengi pindon ringkat bat nga ha paradise. Nakane kajing tip naka Bible. Katokan ni ki Protestan bomdon sakramen ki penkut nakane kajing tho ba ke baptisma bat ki sakramen kulumlang kim don kam naka penta ban yo ya kajing penim. Kajing bombiang ba kajing telot jong kene kajing terkonia kalong baka mudur baka jing dawa jong ki kep ha kiba hakakim kait lene extraordinary situation ru ki long kiba yahap ban pentri kam lem habaro ki kep henrei uno umla ban sim ya kajing jia baja sisen lano penlong ain salon sar ya kata ha kajing sisya kajing don jeng ki kep baper na ka benta na ka baju long kapen ti kena ya kajing pentri kam ya ka ain ha ki kep bayaj bet klem don jing ne jing khanglat karuksa jong unong tu halor ka ding pna kalong ka wei na kita kajing jia pom ju jia kot ne ba sisin lano uladon kajing terang ban yo jing penim bat kumta unjin dala jid ban priang baptisma jin lada udon kalat kan long ke babi ban sim yakane ke bajia haune unong tu bat ban penlong yaka kum karul ka an henrei kane warla kata kapen I hangi paya kajing penim la ban yo wat haki kep ki baya per na ki por bala ban yo jing penim da ka priang baptisma
Kani hang ni ka jingai Katolik hak baptisma jong jing terang katrikam. Dakani kebalang kamut ya ka jing terang nakabenta ka baptisma da ka da utalane dakata padon ya ka jing it yau blai ka jinget bat ka jing kelak pamut basisya bat ka jing ngusi nakabenta lelaki pop haparing yong ya kane perfect contrition kawai pat kaduksa naka Bible kalong ka jing yatu ha ki kam jong ki apostol kalong ka basipau siapang kiriunget gentle ha ka ying jong wei urang ba sispa jong ka himarum wa kerteng u Cornelius ya uba u Petrus ulaya kendu umen sim bakuj ulai hiar halor kini kibreu wat haswa bakin yo ya ka baptisma kumne kalong kapasai bayaki lapdiang da ublei bat kiladon ka jingtrang bakin long kidkot jong ka kenhun ki Kristan kaba lakentup ya ka jing ai baptisma kum kariti penlung dkot lene initiation right hakane ka kep kaladon kalat ban ai baptisma yaki batla ai baptisma yaki da ka hukum u Petrus Henry lada ki por ki kep ki kanglat ya baptisma kum kanuksa lada yakini ki breu kila sya kem no woodwood bat sya tep hapatok da ki wepat ki roman dikin jin dalayo jing pen im da ka baptisma jong ke jing tra ka Catechism of the Catholic Church ka batai kambnya ya kane haki paragraf ka ba syajar arspa san punyo hadu syajar arspa nrupau Henry pade endang don ka jing wo yakini ki sakramen jing don jong ki sakramen da ki Protestan da ka bakin ong Henry kumno ngila bantip lano kata ka kep ka ba per na ka ba julong lene haparing ki ong an exception lano kadon kata ka exception ka jing bishar la ka jing jia ne ka por ka kep kalong ordinary ne extraordinary kalong ka bom syai ka ba khamsuk bat ka ba bej ban batai kalong ban ong ba u Lukas ula tho hakane ka jing tho ban hikayangi ba ki sakramen kim da don kam ban yo jing penim te ke jubab ya kane ke jubab kalong habaro ki rule ki kanun ki don bej ki jing bat ki jing pompiang kata kadai ka wei ka dau balai ka an bat ka jing batai ya ka an ka don namar ba ka jing pentri kam long borabor ka ba yajbej ya irenti bar bunsin kalong kelain kane kalong kaju haka theology la kalong kaju haka theology bar ka jing batai ya ka Bible wei ula ban rai ba ki don ki rule ki balong kelum ya baro lane ki jing sisya theology padang ta ka jingkeli ka wan kumno yakane ka jing tip en pentrekam habaro ki urkom long urkom jia lene habaro ki circumstances hakane ka kep ni don bun ki jing kedau haka Bible ya ka jing don kam ban pediang baptisma nakabanta u Kristan ngan bu hang ne ha screen jung pi yakini git khot Bible se pinsa kopi bat pinsa bu ne pinsa bu jing mut yakane di keba kampen suk ru yapi abang abu yakane git khot hang ne mo dengan bu nakabanta jung pi ap si pangpor ngan bu ngam ta jung pi hang ne kini git khot Bible hang ne bunteli te ap tang si pang tiak la yo hang ne ngam bu no
Gitu hang tu kita khot Bible but pin page hang tu yaktu kita khot Bible Matius arpu pra khot kat kendai Siti Paulus ki Kolose nong ka ar khot khot way khot ar gospel kum Yohanes nong ba sau khot iway but ar Siti ki Ephesus nong sau khot san kami apostol nong ka sipau khot sau pu pra saki Galatia lai ar punyo di kitu kedai ki taki di khot Bible ba phila ban page hang tu kata ka day ka rule ke kata ka rule ba ban pediang yak baptisma Kristan ban long Kristan pediang yak baptisma ban yo ya ka jing pen im habarok ka history jong ka niam Kristan kala sim baka baptisma kalong ka badon kam syusyu ka baptisma ka don ka jingate bat ka jingpin im hakibun kit khot Bible yang neru ngan sim yakit khot Bible ban ngan bu yakine kenang ba pila ban pause ke video nang ta pila ban but yakine suppose da pila don ka por ban page yakine mo dengan tho ang ne ai ne yapi da so page okay hang tu kitu kita khot Bible ba pi yo i hang tu kam jong ki apostol ka lenong ka ba lai khot arpu pra Siti Penikong Petrus nong lai khot arpu way tang tu ka jing kedau ku bayahap Markus khandriu Siti siki nong Rome nong driu khot lai wat sao gospel kum Yohanes nong ka balai khot san kam ki apostol arpu ar khandriu Siti Penikong siki Korin nong riu khot khatway Siti Syau Titus long ka balai khot ka basan tikum tu ngilai i ya kitu kit khot hang tu nang ta kene kalong ka batikna ka badon kam na ka banta Kristan ban pediang baptisma kumba kalong ba pediang ya Jisu hapok ka donut jong pi bahkan ka ba ong kumne pediang Jisu ba pediang baptisma kalong ba pediang Jisu hakka donut jong pi ya kapa bun ki Protestan ki singu thu kumta ki ya thu kumta handrei kum kata kam don hang no ru ha Bible handrei kapalang Katolik ka don ke jing sap thu ba sya na ka banta ki jing jia lan ki jing light lan ki ong parang ki loopholes ha ka ba omla trat klem dapen kenya ka rule kumbala yu i ha ka jutang ko thomai leneka testament ko thomai leneka new testament Bapen kut yakane ka phang u Thomas Aquinas bukui bade u doktor no hikainiam jong ka palang Katolik u de u kuit u laong u breu kalem ka baptisma da ka u la ban yo ya ka jing trei jong ka sakramen ha ka jing im jong u na ka jing sya sitom jong Jisu lada kata kalong kata ka jing sya sitom jong ubreu ne kabreu kalong ka ba srim ya ka jing sya sitom ukris da ka ba sya sitom na ka banta jong u kumbala tho ha kitab jing pen Paul nong ka ba sao tu khat khat nong ka ba nyau tu khat ka ba khat sao tho kum ne kine kilong kita kibala sya sitom ha ka por jing tenju ba krau kila saj ya laki jankum bat kila penle yaki hakasnam jong kun lang brot hakajo kurkom ubreu updiang ya jing trei jong ka baptisma da ka bor jong men sem ba khoi
tang klem ke baptisma da ka henreiru klem da ka baptisma da ka snam. Naba kumba ya kada not jong lapen ki da men sem bakoi ban nget ban it yau blai ban kelak pamut na kipop jong kumta la khodru ya kane ka baptisma jong ka jingkela ka pamut nganget pi yo jingmut na kane ka jing batai chapang kane ka jingdon jong ka baptisma ban yo jing pin im bat ya ka jingdon bat ka jingdon kam jong ki weiru ki sakramen na ka banta bangin yo ya ki lat jing ai bat ka jing pin im yangi de sa subscribe sa sam ya kine ya ki jing batai kane kade apologetic pateng situ da bang apologetic pateng kade ke bang asu ai pateng ya ya ka apology ba ngalayo na ka bang pule di kane sekan yarap na ya piru kumpaka yarap yang ngaru ka ban skotu di nomor kata sa sam ya kiwe nang ta sa sngap ha na du bestang du bakut kenapa pindup skotu sa sngap sa sisin di tar du pengin saya kendu biang hakati ban wan kublai shibun ya kapor jang pi